Komit bakut ki klor kreket shan hapa Dei kamit lang habayu trai laka Bertai katia lengai ha jing kum jong ka pop uwan ban pen yu breu na jing jon Jinker mens kem men simba swai kayo ban mat hang tai kami ka step ba itenat has ngap don ka kubor ba angel ki pen bna komit ba ko cha pang jong pa ju nom ngan ruai mi jing shai na se yon ka shat per nai sngur pa bu sngi ka hong lawan pen tabam da jing pen ba krau ba jing shai pne ba dap da jing ya ba trem yangi ban pelan us kis blatia ha sheng ot sem kulai ha ki jing ulok jong yi na ki jing kit ka pop yang i un pelat pa ale kolok baro ngin ngu yu trai jong yi jing sok neng ino ban shim ka jing long re jing it pela ba jing ai ba da na mar jong yi usha kishi tom bat kordit jing long bat lem hangi lawan pen pau unong pen ba krau lawan hangi menta kiriu kudru ya uki ya rojam dongin yai la donot baro ku kres utra ban long batu hadu bajing hi kan wai